Yoroi try perlok mangai member chiang sa simpan ngapdiang skum hai phi shakan YouTube channel kajik pathamai perlok be jaga ngawan sa simpan biasa mi phi ya ka khubor ba bha ka tin ka jong ublei bat perlok be jaga kani ka video mata ka singi ka dei ba pateng ya ka video baladap bat ka topik ka dei balai shibon kajik shitom iladap ya ka pat ka beningkong ka pat ka baar bat mata singi ka dei ka pat ka bakhado ti perlok be jaga shopping in sedang tu kita pedam klik ke jongi ha ke jeng duai. Au blake pa jengi bah beneng jisu be juga hane klem ban ngai ngoi me ek ba ro ke bam la le na ka banta ke jongi we pi we jisu be janga ngai ngoi me ya ka jeng da jisu mars kher ke jong me yangi ka jeng ai bam ai di ke jong me yangi ka jeng ka kup ka sem me la ai hangi try kan dan bat kham tam ka jeng i ba ka jong me ka ba me la ai hangi try su be janga hani klembat ngaduai try kan rat ko badaran ka lang ro ban ngi hani klembat bangin puli ktin ka jong me yarab ingi a try kan rat bangin su thoi ka ktin ka jong me phai yu masim ba ko jong me ba undaran ka lang ban ngi ba un pesngo thoi ingi bangin puli ya ka ktin ka jong me yarab ru ingi bangin la ban pen ple yaki jingmo ji pakhat ka jongi bat bo ik ktin ka jong me ha ka donot ka jongi bat ru drive we janga bangin la padan kam ki jingdom jim jingi ba man la ka sngi jisu be janga ne klemban nga duai so badan kalam ba ki brio ka lai stla ka bathai ki badan kam mi ka jingi rap na ka khti bas bon e ka jong me to kne khti ka jong me ba te ra be ki a try batu daran kalang rukum jo ke bagi brio ke badan apne ka jing pang ka jing stam rukum jo ki badan kam ya ka jing pen khia a try kan dan batu daran kalang ru bat ngi try e janga khane ka por batu ma bru ikilat kilat ki rangkang ke jongi ke bangi je pen susi ya me man la ka sngi ka por ka jing em ka jongi mai ke le baro i pang ngi tem tang jisu amen perlo be janga ngi lai i ka jing start ka jong blai ba ulajit ya udi kam dan buj ha ka hukum ka jong u bar ni udieng dan bi henry ublei perlo be janga ukwa bantes ya ka jing kongo lengba jong ubsen usaitan ulakren ha ka em ngine pe ha genesis kalong ka balai kan khot ka basaw berbasan ti uta ubsen ula ong ha kata gabriel pin om yap no shisha namar ublei utibba ha kata kasngi ba pin bam na u un saben pet ya ki khmat jong phi bat ba phin long kum ki blei ki batip ya ka ba bha bat ya ka basniu u lucifer paro be janga ukwa ban long kum ublei ulakwa ban kene ya ka khet ka jong ublei bat u lucifer paro be janga ukwa ban sna hukum om ban bot ya ki hukum kwa ban hukum om ban sha hukum usaitan perlo be janga ulaya persha ya blei haba ula ong ya ki ni kentien men om yap hangning i perlo be janga ba ubsen usaitan ula ong ya ka em bakala man shna ya ka an dala dehi usaitan perlo be janga ula ong ru ba mau ulong kum ublei ba ula ba shna ya ka an dala de bat ula ro ban le ya ke baro ba mau ukwa ban le usaitan perlo be janga ula phasiao ha ka score jong ka em ba makaru kala ban long kom ublei lada ka ya chakmat ban bam yaw nu so jong u dien dan ki ba perkhat ba ka em kala lepop haba kala bam ya uso jo udien bala maham ublei ya ka ban bam re em parok be junga ka long kham jeli shu ban ya kata pop jong ka em ka de ba kala kentat ya ublei ba dia ka bor ba khrau ka jong u ka pop ka jong ka em ka de ba kala yele persha ya ublei kala jet ban bu yala ka jong ka jingkwa ka jong ka halor jong ka mon ka jong ublei bat kala kantai ru ya ka bor ba khrau ka jong ublei usai tan udei unong pen shoy bat ukular ya ka jingkemen hendrei ka pop kam la ban wara ya ka jingkemen ka pop ka wara tang ya ka jing tieng ya ka guilt ka jing le ran bat ka jing palat ujisu ulakhot ya usai tan ukpa jong ka jing thok ya ka ning in yo naw yo yones ka long ka ba phra khot ka ba saw pusaw phi long na ukpa jong phi usai tan bat ya ki jingkwa jong uta ukpa jong phi yamwan ban le uta ulalong unong shono brio
nadu kaba menengkong bat jusa ha kajing shisha naba kaba shisha kamdan satya hau haba ukuran ya kaba lamler ukuran na ki e la ki jong naba ulong uban lamler bat ukpa jong ki jing lamler yano ka em kade bangen hot kade bangen yau klem arjatin parlo be janga ublei uyai ong baru yai kwa ingi bangin le ya ke e kaba shisha baru ublei uyai ong ya kaba shisha minta ka ktin ko jong ublei ka ong ya ka jing shisha bad kum ya ka em parlo be janga ublei ula ai ru ya ka mon banjit yangi iwe piwe kum ka em yangi ru la ai ya ka mon banjit banget ya ublei ne ya usaitan jing jit ka jongi ka long ka jing ya pher ka bakhrao parlo be janga kadai ka don shibun ka difference ha ka jing jit ka jongi shwa bau adam bat ka em kingom ha ka pop kila experience ya ka jing don ka jong blei ha ka jing em ka jong ki blei ula ai ban sin shar ya ka parthei baro ka we haba kila lepop kila long brau bat kata ka jing long brau ka jong ki kila long brau ya ki we pat ki kan rat bat kata kadai ka pop bat ya ka result jong ka pop ya ka jing mi jong ka pop i podop e janga ha ki pateng la pateng bedrio ke jongi kumba ya usaita na bret shaba jong ka kper eden kumtau adam bat ka imru kila ino ya ka kper eden da ka jing ngosi bada ka jing leran u adam bat ka im kilasa ha ka ni ka perthei ka balaya le persha yo blei bat ka jing mi jong ka ni ka jing ha parobi e janga ka jing men ka jing skob ha ka jing suk kala long sha ka jing ngosi ka jing pang ka jing du jing kermen ka jing yap badru parlob e janga ki ummat ki jaw ka perthei ka ba itanat ka balong extraordinary ka ba ublei ula thau ba janai bad ba itanat minta ka ni ka perthei ka don happening jong ka jing e bishirkhei hatu philaju yat kai hapo jong ki khlur bat phi pet cha drong bat phi yam e bat phi kali balei try haba philong ubabha balei pat kani ka perthei ka long ka basniu ka dau ba ka ni ka perthei ka jongi ka dan hak pleng jong ka jing skosi ka dei parlob e janga number ba kapni ka planet ka jongi ka ni ka perthei ka jongi ka dan hapdeng jong ka jing ya le ka bakra ka dau ba don ka jing yap ha ka ni ka perthei ka jongi parlob e janga ka dei number ba ngilaya khlan no na ka talong jong ka jing em ka dau bangi yam ka dei bangi kibriu ngilaya khlan no na ublei ka bible ka ong ba baro ubreu ula le pop ka bible ka ong ba baro ubreu ula le pop kani ka perthei ka pen i ya ka jing mi jong ka pop ka don ka khlam ka don ka jing lalon ka don ka jing kwa ka don ka jing khwan la de ka don ka jing pen sko bha ya la de namar jong ka pop tiramar kata parlob e junga lawan ka jing thang mensim lawan ka jing skosi balawan ru ka jing yap hangni parlob e junga ka don kawai ka jing kali ka e ka ba ublei ula le haba wadam bat ka em kila le pop hatu ula yai no badula ino ya ka ni ka perthei ha ka jing ya le em parlob e junga ublei umde uba responsible ya ki e ki bas neu jong ka ni ka perthei ne ka daw jong ka jing shitom hatu ublei un penjot ya ka ni ka perthei em ublei udon ya ka plan parlob e junga ngin puli jermaya kal nong ka balai phuwe ka khot ka balai laslam utrai ulami pau hanga uda ong shisha ngala ie nya pha da ka jing ie bam jukut namar kata da ka jing le ie nga la ring ya pha ka e ka ba ublei ula le hangni ngira i parlob e junga ba ublei udon ya ka plan da ka benta ka jonga bat ka jong phi habau adam bat ka em kila le pop ublei shimla ino ya ki henre ula kular ba un a ya unong pen em ha ka jaga ban ino ne ban penjot ya ka ni ka perthei ublei ula kular ya kalenti ban lat ka jingai e ka jong jisu ka kham khrau ban ya ki pop ki jongi ha ka por bau adam bat ka em kila le pop ublei ula don ya ka plan ha ka por ka babiang ka plan na ka benta ka jing pen em ula kular ya unong pen em uya umesaya unwan ha ulukas kalong bakhat khandai khat ka bashpho ka ong naba ukhun ubriu ulawan ya ka ban wat bat ban pen em ya ka bala ja no hoi parlob e janga ka ketien ka jong blei ka long ka bas ngau tanan bat ka jing kar khu ujisu ulawan ya ka ban pen em bat ya ka ban wat ya kibri ki bala ja no
kabai nong jong kapop palop e junga kadai kajing yap ujisu palop e junga ula im ya kajing im kabajanai kaba perfect bha kaba mangi kibri rungi rungila banbud yaka ujisu la yap na kabenta kajongi na kabenta kipop kijongi bansir yakaram kabangi ngila shem ujisu palop e junga ula yap ha kajaka kajongi bansha ya kata kajing shitom bal bansir ya kata karam kajongi yones kalong kabalai khat bakhat nyo ko ong naba ublei shem lapha yala ukhon sha ka perthai ba on pen rem ya ka perthai henry ba on pen em ya ka perthai da u ka issue palo be junga kam dei ban pen em tang ya uwe ne ar ubriu henry ka dei na ka mata ka perthai baro ka we ka jingyap ka jong jisu halor ka ding phna palo be junga ka dei ka jing le ka bakrau bat ka ni palo be junga ka pen i ya ka jing i ka jong ublei yangi iwe piwe bat ula pertaru banga i ya phi hebru kalong ka ar gut khat bakhat saw ka ong namar kata haba kita ki khun ki long ki nong yo bencha na ka do bat kasnam ma u hi ru da ka chu ka rukong ula shem benta na ki ju ba da ka jing yap un yo pendu no ya uta ubadan kabor ka jing pen yap uta ulalong usoitan ken bat usoitan porobi ejunga khatba ula ulle ban penset ya ki skor ke jongi bangini osngo ya ke e ka bau blei ula le ya ke e ka bau jisu ula le halor ka ding phna bangin set ke skor ke jongi bangin i ya ka jing e ke jong blei ka jing job ka jong jisu porobi ejunga la pen scam ka jing job ka jong jisu la pen scam halor ka ding phna lasil ya ka jing em ka babam jukut isaya kalno ka basau pu khandai khot ka bakhat san ka ong hatu ka briu ka la ban klan yala ikhon badang bun bahkan om isen e ya ikhon ka kpo jongka shisha kini kila ban klet ben ban nga ngan om klet ya pha parlo be janga kini ketien ke basngau tanan ublei ula ong ba ka kame kala ban klet yala ki jong ki khon henry ublei om klet yangi iwe piwe unam eno yangi iwe piwe jisu parlo be janga ula ong ba ula bodak ha ka santi ka jong u yangi iwe piwe nya em parlo be janga ha ka ni ka perthai ka badap tang da ka jingpang ka jingskosi ka jing palat ka jing isi ka jing duk kajing di drugs kibrio kajing yapa japra kiyeng kisem kajing pa donut kajing skosi baru kitma parlog ejunga ki bawanjia ha kani ka perthai bar habangi i ya kani parlog ejunga ngia perta able mem fikir ya kani jisu la ong parlog ejunga ngala sha ya kajing pang kajing shitong halor jong kading khna ngasngau thu kumno ba kadi kajing pang kalong parlog ejunga kani kajing ele kadi kajing ele hapreng jong ka bha bad kwasnio bad kani kajing kali ba man ka po kallan ha ka jabeng ka jongi habangi le pop habangi le ya kamon ka jongi ya le persha ya kamon ka jong blei ngidon ha ka liang ka jong setan te habangi nge jo blei ngi pule ka bible ka jongi nge ya ka tien ka jong u ngidon ha ka liang ka jong blei ka jinglong kristan ka de ka jing em ka jong u kris ka bangi ki breu ngi ya bot ka bakalla ya ka jing em ka jonga bat ka jong phi ha ka wei ka ski paro be junga u blei un pun kut ya kini un pun kut ya kini ki jing ya le persha baro ha ka wei ka ski paro be junga u blei pun kut ya kani ka jing ya le hapdeng ka babha bat ka basneu un pelat yangi paro be junga na baro kita ki jing pang ki jing stom te ki jing e ki bawan ja ha ka jing em ka jongi ujisu kali ya kani ka jing kali ya phi baro iwe piwe paro be junga ha kano ka liang pindan ha ka liang ka babha ne ka liang ka basneu jisu khos ko bha yanga bria phi banjit paro be junga ha kanu ka liang phi kwa bandan ha ka liang ka jong utau blei balayap nam ta ka jong phi ha ka ta ka liang jong blei ba i ya phi hadu kata pada ha ka liang ka jong jisu balayap na ka benta ka jong phi ka jing jit ka dei ka jonga ba ka jong phi to blin kur khui phi iwi piwe